Presiden ka Voice of People Party uba Arden Milar Basoyemot ula sanga tenge iga jingle man pelat ka sorkar MDA tu ya gane ula penpau haba ula jingkren haga jingelang gane ka parti ka bala pelong hamau kerwat haba kren haga nega jingelang uba Arden ula ong uwe unong yelam ka sengrulum ula ong mapi ai yangi tangkat we ngot ki MLA kumnongin ya kren halor ka reservation policy banda dei bayo ka VPP tang sipongot ki MLA lapthei kane kari khasi khatwei ngut ru pidang ye khnyum ngelayo tang sangut ru ngimsim la khnyum bar klumar sa sorkar MDA 2 ya menta ka jela ka don hapdeng ka kim khaj handai ki kam bakila penkiu ya kayo ka kot hapo ka jela kumno kila penkiu ya ka jela haba shu pendap da karam suda na ka sorkar pedeng karam bala sim keput ka sorkar keladon ka jingma kaban syate merau hakaram ka sya ula benrap nalor kata karam ba omla penmi sa kabam keput tung sa ki chairman ya ubala rem election pen serwakai ya kapisau pajba benrap susu une unong yalam latung advisor watang haka MLA ru syam lajab kumno unlik ai jingbot ya umentri rangba Henry Uyo ya ka jingseu ka bahe ka penyang ka ba ars pa litar sibnai baro ki barem election ru kini ya isharum sheneng da ka kali 01 kanai ka pen ya ka spa opajba ka jela tang bakidon haka parti ka bayalam ya ka sorkar kini ki MLA barem kilik budin ya ki skim ba fer lakum badai ka spa o konrad takrain tenge une UMLA balada kini sa san suppose nem pin ang ka sentur shabneng kentap da kuli na sentur bat kumta upai ba ude ban sothu budget kumno pinle lada phimyo i ya kane kamentoi ban khnyum hadin habut laong ba Arden susu ulaong ngin yaki ya ka reservation policy bat ngin dawa ban wengno ya barok ki babat ya kam chairman da ki breu ki balarem ha ka election namar ga dei ka pisa upai ba kam dei satia ka pisa ukonrat ne ukpa jong ukonrat takrain biang uba Arden